yare berkata mosa. Ban ong baik direct ba utau ban sa job ngim la ban ong. Te hanrei habangi pej kum ba phil ong sisin hapo ka video jong phi mo. Kalong baik ba uno bayang ha ka jaka jong ubru balak klat. Ka sai long baik kum tai gen u kham job utai. Te hanrei ladang apej pat ya mentang ngamnut ban predik namar balai ngai ba ka NPP ru ngai ba ka klan ha. Te nang ta ladang apej ru ya ka BPP ru ngam ngai ba ka klan ha. Te ngatrai ka jingele ka don baik hapdeng kini ka arnut hi. Kamut phimnut ban declare mana ban job. Ya ka jing declare ngatrai ngampat nut ban ong. Namar bakani ka sorkar ka bamenta kala persanghi banwan ra ya ka jing kala hapo ka jelai par jongi bro ka wei. Te hoj bun ki jing tho bat sa ka wei ru kalong bala danga kren ya kata yo le se ki briu kin soong ba oh uneru la sya thit ha ka NPP harai om de kumta harai kata kalong kat kum ka jing pe jonga kat kum ka jing ui jonga namar bakani ka sorkar bamenta kala persang banwan ra ya sibun ba ki jing kala lada pej khamtam wat kum yangi ki khun samla ki badon ya ki sap ki talen kumno bangin le ya ki tupikam ki kam namar mo menta ban ong ban wat ka kam sorkar ka long ka bae te ngi hab ban pej pat ke ka kam ka bangi hab tre te ngaru ngadai uwei na ki kreator ki bangala yo ban submit hapo ka hello megalia te ha ka ju ka poru ngai kublai khamtam ya kan ka sorkar ka bamenta ba kala pli kalat kalenti yangi bangin yo ban yasimenta hapo ka hello megalia mo te ngaru ngala don kumba sausan teli ki short film ki bangala submit hapo ka hello megalia pat ki deiru ki short film ki bala syajit te om de tang ka jing mentoy nang asimat handai ngayui ba ka jing mentoy kala wan ra ya sibun ki khun samla bat jong ka jela megalia hi jongi bro ka wei namar ba ka jing don jong kane ka hello megalia kala kentiu yang kinong sna film hapo kan ka jela ho ja kisnam ki balangi la dep mo kumbangi la yaya ja kini kisnam ngidon sibun ki jing ngidon sibun ki jing jenjar namar ba ngimyo ka sponsor na en eru hanrei leng ba ka jing wan jong kane ka platform ka batmai ngayu i ba ki khun samla ki ba kerdu kam kerdu jam menta ki la sedang ban kiu kham tam kinong rai ru ki la yo bentalang nang ta kinong sna film tegi content creator ki la ya don bentalang ha kane ka platform ka bamta te ha ka bayade bat kane nga ai ka jing khublai kham tam ya ka sorkar kham tam ya i chief minister badon burom jengi ba ilala ban pli galat kalenti yangi ki khun samla ban yo ka jing mentoy na kane ka platform ka hello megalia kat kum ka jing tip jonga kalong baik ba ya ki short film hi kin siu baik silak we kataru ka de hadin baki ka screening committee jongki kala select te ka jingyo kalong baik kadon ka pemen banikong baar balai bat basau kawe ka short film te nang ta ya ki full film katkum ka jing pe junga kadon ki baong sanlak namar ki full film ngampat yo ban submit mo tang ki short film nang ta ka music video ki sim sipojar te nang ta kum kitu ki vlog mo ki sim lai hajar kawe